Hadin baka Parlimen Lok Sabha bat Rajya Sabha kila menjur ban ai bha kerpang na kabenta ki kentai lai puar na kashispa ban yakun haki election Parlimen bat ki ying darbar thau an ke jela ke Dr. Kong Amprin Lingdo ke loong na du menchwa ha ka senchar khadar jong ka jai benriu khasi ya ki long kemi laju khenkor kum ki nong lum nong lang ye ke ying kesem bat kim ju ai benta ha ka senchar khadar Kani kalong kemi kalay thu bakat kum ka jing telun bat jing kala jong kapor kilong kemi ke ban mi shakmat ban shimenta ka senchar khadar pat pa kala pensilur bat weri kilong kemi bagi kentai ki badon kamon kasap bat ka jing thmu ban ai ka jing shakri pat pa kani ka juk ki dei ban mi shakmat ban shimenta ki election ban mi khmat ki pat pa ha ka san prathai bat ha ka senchar khadar ling ba ka yeng darbar thau an ka jela Kakong Amperin kalami khamat ikipat ba kalai mkra mentala jer kerteng da ke East Shillong constituency duna lai wat. Kari kawai niki kun kentai jong Professor Peter G. Marbanyang ubla long uway niki rang ba iki Hill State ubla long MLA bat MP Lok Sabha. Long kacing nang kacing mang compare na kiwe. Hakachikpet jong kilong suwa man suwa kumbang ayo mga. Kalong ba ya kalong kumi labo benta hakikat tu kat ni teli ki kendon haka imlang salang kabaning kong ka kendon kalong bakalong kumi kan lum kan lang ya ka yeng kasen kalong kumi kan penhiar ya ka pateng jong ka jat ka kong la jong bat lat na katahi ka jing yu i ka jonga haka senchar khadar jong ki dorbar kilong kumi la snow day na du ki por menshwa ka menor ka batay ini baya kilong kemihi haka kam dorban kim ju don bentalang kamun pede bakalong kemi kam don la ka jong ka ikhtiar haka imlang kasaan ngide ban burom yiki kendon pentri kam jo kilong suwa ki manchuga ki balayu i ya kasngi ubnai suwa ban yu i mapi manga mat lada kilas ngau ibit bahaki kam dorban mat pet no kirang ba nga hisimen ngam don kanu ko jing ko nyo re kam dei pat ban mundur paladam itu ya kilong kami ha ka yeng dor ba kilong kami pat kim don laki jong ki ikhtiar ha ka imang kasalang tinga ngapet ya ka kum ni ha kani ka jing telun kapor kabangi ong ha ka tin pareng modernization ladon ki katu kat ni ki linti ki ba island lang ye kilong kumi bakin shimbenta lang ha ka kam sensyar kadar kam don ganu ka an ka boong ba ye kilong kumi umla banjele election MDC ne MLA ne MP klem don bakhang kata ki kentai ki la wan man yo bentalang ha kani ka karensan sensyar kadar ka baal ha ki VECs ngilap pet balas ngau don kam ban penklan ya ka ikhtiar jong kilong pe na kata kadaw ka sarkar kami kalas ngau day bato ngin penkam bor susu alor ka terpeng kalong kami bat ha ka kam shimti kum ki secretary ay kilong kami bakin shim benta kum ki secretary jong ki VEC ti kataru ka day ka way ka jing penkam bor ka batamay ban ailat kilong kami ru bakin ya don bentalang haka sensyar khadar la ka sensyar khadar haka jela ne ha ki kam ki jam ki bapen rekam da ki block office la ne da kita ki VECs ki bedon haki caka keleng sodong ke jela Meghalaya pindapen ka kam nokma ru hapdeng ki garu ka nokma barbor ka de kalong kmi Henry namar bakalong kumi kum ki kentai hi baro satlak pertai ni don kam ban pet ya ka yeng kasem ni don kam ban khai ki khon ki khti ban penhe ban san ki khon ki khti ni hap shet ni hap tiu ha yeng gi le yo ni le han le se kata ka de ka wei na ki te ki dau ba ki long shua man shua ki ong ai ya ka kentai bakan long kanong penya jong ka yeng kasem la jong ai no ya ki dang ba ki bakham keluit kapor bakin shimti ya kakam jong kajing penya jong kenapa ngashimet ngam don problem kata ngi burom Henry pinda yoi ha kane kajing telun jong kapor
ki babon ki dorbar hasor kisha ye ki long kami ruban thebon banjit ikiti rang basnong ki joki kam rang basnong kedi ka kam ka basimha ya ka por joki nong song ka jing hap ki shi teng mi shi teng senya ka jing hap mi madan habudon ka jing klumar ha ki dong kisnong ka penpoi ya ki long kami ha ka khep ka ba pat bon ki long kami kim don ka por ka samoy man IT ya kata ban yarap ban penbet ikini ki jinja ha ki dong kisnong ha ba ki ja te nga hi simen ngam don kanu ka jing kho nyo ba nga kermen ki wei ru ki long kami ki babon hi kim don jing kho nyo pi kwa ban join ni ka politics POE hi ha ki political parties hi te POE ha ka electoral roll ru ki babon ki electoral roll bon ki long kami ka population jungi ka bon ki long kami ngila biang ya kata ka jing sam ya ka jing kamti ya kata ka influence ngangam ong ka power ka influence jung ki long kami ka jingla jung ki long kami ban pen yarap ban sandur influence tinga ngas ngau ka tak la biang yan jong ka jing sen shar khadar haki level boper kin don hi kita gi bas ngau kumta ti balik kin ko nyo i kita ru kita gi don lagi jong ki nongrim ringa ngong ngim dei ban kata ya ka custom ka jinglong ka jingman ukasi nadu ka por hendai kadi ka custom ki don ru ki long pa ki boong bai ya ka nong kanti ki kmi ki pa ai lang ye gi nang ba te kumba pidon ha ka ni ka debate ki kan thei ki boong ai lang ye pindon ru hang ni ki nang ba ki boong ai ngi ka ni ten re kumba kalong hi kaan kalong kaan karu kumpanyat kalong karu kumpanyat ban nga simen nga don la ka jong ka burong ban lada pikli nga kum kay mali hato kaslong ka jukot lem ne em yang nga habadon kanu ka jing don kam tinga nga suong bi piki khot ka juday ne em karu kom ya ka MLA ba ka day banlong member permanent member jong ka dorbar pelun jungi ngom don kam yang nga banlong member permanent itu lada ki don kam kisnong tiki kmi i ki MLA mat nga ngas ngau ka jing tray jong nga kum kalong kumi kam penya peri yang nga mai nga dong kumi ka bapin ong ke si bajeru nga ke pin ong nya mo cherivan runganya pi ong le kanu ka kam jong kirang ba nga hable namar nga na simti ya ka kam ram ka ba pelong rang ba yang nga ti ngimde bandon kum kani ka confusion ban nga kermen ba penkhamti mentai ka 33% reservation ya kilong kumi nga pen 2028 29 kat lada kawan kata election natharai pin sa don long kami palat ipungot ngam constituency junga kan long reserve ngam tip ka constituency kong santa ka long reserve nem ngam tip ka constituency kong miani ka long reserve nem lada ngi laingot ngi miadon ka reserve constituency kamot pindon arho laingot ki kenthei tingas ngau kan bha ka don la ka jong ka positive let's say ka sur jong ki long kami las ngu don kam ha kari bro ko wai ngi priang ye kani pen kre mo pi ki long kami ban yami madan ban yele election ban pet hato ki long kami ki la ne em ban ai ye ka sinshar khadar ka babit ka babiang ka bakhoi ki suba ka ba compare na ki por balalet ngin pen kre